15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kadarbash nong majai himasora khatsau trek jamanga japun rio kalawan IT de kachingtho so additional deputy commissioner ka East Khasi district uba Mark A Chalam ubari pej ka sora civil subdivision kumu SDO ban pan jing shai lor kachingbo jingtho ya kajing langa blalong kharwai trek jamanga japun rio Kadarbash nong lembau ba legit yawbor acting sordar beruba dominant sotun general secretary naro kiwei pan ka kadau ba kasngoba shibone halo kaching sungkhya ka be dei ba kaching panya Rocket Motion lembaga Bolakan Land Custom Station Daga Office USDO lomba kecingkamnya surok na ichamati syamajai kalong ka sosot bahawat ki arsyakar shitam banyaj bakla don kecingca bakalong kami ka armen kahabi kechat ban poi sya kecakas sumar nomor kali bakit ya ka kesakut ha kecingdang kali nakadaw ki Rocket Motion uba daminat na bakran sikila patai kubor hadin kecingwan IT kecingtho USDO lomba acting sordar ka dorbash nong majai shimlayo banwan sya kejingyalang kharwai trek jumang ajar penriau nomor dan hasnong hendai ha kachingbo jingtho jung jinglang lakadau bo pep khnang lam kat tu kat netli ki association ubada minat loi thu bahwa jung snam arjar saw kajingya kitrok hasurok kala bo jinge e ga ya yang jung kiwei par kali badbenrap ba bon ki committee ki bashimti ha ban penya ikali hendai dan kanu kanu jinge fair lani ka ban penduna ya ka jingdang kali daga ba penpa ba dorbash nong majai kala shimkhya penya be drinti ha ka jingi trailang ba ki bor pulen hadin snam arjar saw ulang ba jingno ba penya ikitrok kit motion lembaga majai land custom station do acting soldier kami hab satya ma jing dari ketrat pulit majai PCP ke papan jengkersyan nak VDP majai ban pentelon ni ke kampanye Rocket Motion ban khayi se Bangladesh nadu utai usnam ulang bakum bapau nak jingbo jingtho long bala ban syat haki komiti ban penya i Rocket Motion kumta ke dorbash nong ke community ke bobha hendai ke jing ai penya si komiti kalong hi kumba ai si kishimet kumbala ke daud ke office SDO ke sora civil subdivision ha ke jingbo jingtho shushu ulang bak teki jingyalang ha ke sngi kadai kalau ke jing penya i Rocket Motion limbaga Bolakan Land Custom Station ya ga baga dorbash nong majai ke khamma bani shimbanta ba kumta ke jingsha kanno ba pep khnang nagalyang SDO unsu chubab da ke jingtho ke iga ba reflect ha ka proceeding jong meeting ka balong ha ka iter gume hangni ha po office SDO kala kta ya kanam jong ka office jong acting sordar jong dorbash nong majai khendiat ha ka be dei bat ka ke jingwan ke jongi hangni kam dei bangin persya ya ke ai ka ba ka meeting ka ba tu sngi ka larai ke jingwan ke jungi hang ni ka long ba ngin pensyai bat ba ngin pan jing pensyai ha ka be dei bat ki ai ki bala reflect ki bala pau ha po ka proceeding ka bala long ha tu meeting ka ba tu sngi ka peningkong khendiat nga chukwa banya thu ha be dei bat ka surok ichamati majai nadu ki por menchwa ashwa usnam arajar arsaw ini ka surok kini kitrok I kumba ki lale ba kadai bitangka surok ko chongki kapala bujing e baniya watang ki ya ki kali na yakran ki ki kali red handrai wat ki bike ru ki la janjar ban ya jang surok nomor ba la khamnya apalat kata ka jingya jong kita kitrok bam don nong peniya kila peniya ki komiti ki bofer no ki snam arajar arpho khandai arpho la peniya ki komiti ki bofer handrai kamdon kata ka jing kam penduna ya ka traffic ya ka jing khamnya jong kata surok kala jia ba hadu ba kala don ka jing ya briru bakini ki driver ka jing ya overtake kila hab syariat ya briru kila yap ini driver nangta kala jia ka weiru ha ka ba iwi kin thei ba armet ibadina snong lailat ini ikhlam la ban ka kali ka bon shaw ya I ka khlam la ban banit shaw ya I nomor bagi lawit kini ki trok de ha ka be dei ba kata na kaliang jong ka dor snong majai na ka por kila ju Pak ki komplain sya kani ka office ban page lem ban lem ha ka be dei bat kata ka jing khamnya jong ka surok den rei tat hadu kani ka por ka pementa na kaliang jong I SDO ila shimkhia ban penya ya thi den rei ka ja yu pada ka snam arajar arsaw na kaliang jong ka police department lingba jong u officer in charge jong ka Bolakan PCP kila panjing erap no acting sordar majai on dispute kat tu kat ni ki VDP na ka bantaban peniya ya kata ka jingya jong kitrok nang ba ka surok kanum khamnya bakin yo ban
pendon kam lang kiwe brio na marba kini kitro kilale baik kumba kan ka surok ka debi tang ka jongki te baling ilong ki badon kam ngidon kam hai ka surok na marba kadon ka ichamati CHC ka ki brio na majai paro hoi kisania kan ka CHC ban yo jing sumar te la da ka blok umta ka bu jing kadon ka wi ka surok hoi na si serum tang ba ka ti ka surok kam tam ka por liur bun ba ka dap ti ka dap te la da ka dap ka bu jing ki kalibania tingin wan sini sha na shalaila ru kamlong na marba kitrok ru kilawet te na kaleng ka snong ngidon ka jing su khia ba ka we dei bat ka jing khap nya jong ka ka surok te le kumno hadin ba la peniat da ka VDP ling ba jong acting sordar hapo ka jing panjing harap jong police department ku bangla ong mentan ngilala ban pen keluar je ka surok mentala long ban ya lut brok kam tam mentality ba ka surok na po walong po kala bah tu surok ba po hapo snong kawar tingila penon kam ya tu surok ru kala bah kala keluar pada ka juk kapor ngila suk bangin le jeng le langi don kam le chapo ichamati CHC le ne ngidon kam don chasora ngila penon kam ya ka surok te lada ka blok biang kumni kala blok biang le asil ko moment shua te kan bu jeng hi ka baning kong yang iki nong majai namar ba na kani ka surok mdi ba penon kam tang kini kitrok ko mangala ong tan ki ambulance ki bakit nompang ki kalikit umpniang ki bawan samajai ki kalikit khaurosan ha ki por ki sakud da ki sitayo artayo ka surok kim la banyat de deitat ko mangala ong ha sem arhajar arsa din ka jiknia jong ka VDP ling ba jong acting serdar ngilala ban pen keluar jong ka surok bat kala suk ba ban jing lej ban wan jing wan ling ba jong ka surok tiga jingwan jungi hani kapor kumangala ong hak sedang ngiwan ban pensyai bat ngiwan ban panjing syai no SDU hak bedai bat ki kat tu kat ni ki point ki ba lapau hak ni ka proceeding jong meeting ke belalong hak hatway terik mentau benai hang ni ha office SDU ka baningkong ngan chupun pulih hak ba sedang. At the outset, it was noted that the acting Sordar Majai, the President Secretary New Majai Exporter and Importer Association, and the President Secretary United New Majai Exporter and Importer Association were conspicuous by their absence. However, with all other members present, the meeting was deemed to have the requisite quorum to deliberate and take decision on the matter placed before it. Kejingwan jungi ini kalong halor kani ka contain conspicuous kalong kumpa ngi khalamwan khanang. Handrei kadau kalong kami ngin pensyai sapi ko mangila pensyai SDO ngin pensyai sapi ru baka jing bomon ka jongi kalong ba haki tu singi baka poi ka sithi na kaleng jong acting serdar dan apo majai udan seselong de ka sithi ka poi hayeng isim ki receive kini ki men ki para ki jong acting serdar ki khalam ya thu ya u baka poi ka sithi bat kumjur na kaleng jong ka office ka khalam ai kan un clear instruction ya ki berisi ya tu sithi baka ni gade urgent ka ba pihak ban pen ino pihak ban sen no le si sha u acting serdar namar kalong kumno ka jupoi ki sithi ki poi bi sibun tim dalawan acting serdar dala dom don sithi dalawan set ai ki sithi ka jup por ternyata ka daw ka tu singiru dala poi sithi sati yo jingtip baka don kum kata meeting ka don kata sithi hadian nang tu penting saya ka proceeding tika baar ka paragraph 2 jong ka proceeding ka clause A but B jong kumning an chpun puli phi. The meeting discussed the prevailing system relating to the export of limestone through Bholaganj LCS Majai. It was reported that at present certain private parties including association and the acting Sordar Majai are regulating the deciding who is allowed and who is not allowed to export limestone on any particular day. Ka clause B ka ong the chairman observed that such practices are highly discriminatory and are in violation of and amount to contempt of the order passed by the Honorable High Court of Meghalaya in WP Clause C number 144 of 2022, WP Clause C number 92 of 2022, WP Clause C number 97 of 2022, and WP Clause C number 111 of 2022. It was further observed that no private person, association, or an entity has been authorized to regulate traffic or movement of limestone exporting trucks. The chair further noted that such unauthorized regulation has resulted in allegations of discrimination and monopoly in the export of limestone through Bholaganj LCS. Katkum kanika bapaw kanika proceeding kapan iba wakting Sordar Majai ulale beay. Kai ba ngilawan ban pensyai sir SDO ru ni pensyai phiru kumjo kalong ba kum ki nong song snong ngi long ki nong song snong ki ba ya chat kum ka an
law abiding pada ke cukup por ngilong ki badon ke jengkit clear ya kani ke jeng penyat ya kini ki drop export ngem shim la penyat hi dalade dan ida kabor ngila imri bangi shule hi dalade handrei kani kalong ka jingpan jing arab na kaliang jong ka police department ling ba jong u officer in charge jong ka Bologanj PSP ba now acting sordar ba on depute kat tu kat ningut ki BDP na ka banta ban pen yarap ban pen ya jing ki trok khnang ba kan ka surok kat kam kelut diat ngan chukun pule ya kan ka sithi ka ba ni yo na po Bologanj PSP na po officer in charge Bologanj PSP to the acting sordar majai is Kasihel district dated 16 July 2024. Subject requisition for Village Defence Party VDP. Sir, with reference to the subject cited above, I would like to request your good office to kindly depute your Village Defence Party to assist the Bologanj PSP police for the regulation of traffic in our jurisdiction due to the present heavy traffic congestion, for which act of kindness I shall always be grateful to you and ever. Your faithfully in charge, Bologanj PSP, East Kasihel District. Like Opiru, Shai Subdivisional Police Officer, Sora Subdivision, Sora, for favor of kind information and perusal. Today, halor kan dikasih ba nakaliang jong acting serdar, pula depute yang kita ki BDP, ba ken penyaj lem yang kita ki trok, kenang ba kan la ban penkam keluar yang kita surok, namar kajing keluar yang kita surok, mendai ba kayo nong tanya ka police department sih, kan dari kayo nong bahanan bertajung ini kembang layo ban batai apa sedang. Teka ba kabalai kaba penlong yang iban wan ni kadai halor kini ki artli ki point kepada haka paragraph 2 clause I but J. The meeting also decided that the Sardar of each ilaka shall be authorized to constitute committees within their respective jurisdiction for the purpose of fairly allotting export opportunity to exporter and miners on a day-to-day basis. Kaba J. During the deliberation, Ilaka Maulong and Ilaka Sobar informed the meeting that committees association already exists within their jurisdiction and have been authorized by the respective Sardars to oversee the process. Ilaka, Walong and Shela shall undertake a similar exercise for the constitution of such committees. Kajia kumno kajing keling hangningi don kajing bom suthu kajing kulmar jing mot lada haka paragraph 2 clause B ki ong bagani garu komle jong acting sardar kalong jong kinu ki private association lan kinu ki private party bakin penya ja ka export kalong against ya ka order jong ka honorable high court kumba ngi 80 mentan te ka belingo kalong ba haka clause I la I bor kini ki committee hi kibadi hi ki private haka nu kom kini pada kajing penya ja kita ki committee kanum long persya ya kata ka order jong ka honorable high court nang ta haka clause G ka ong ba Sordar jong sobar bat sorbar bat maulong kila don lupa ya kanika komiti kajing keli kalong ba kumno lada ya acting sordar kadon kata kajing keli bau persya ya ka order jong honorable high court kumno yini ki komiti pada ki bapenya hi ya ka export kamdon kum kata kajing keli kapan pau hakanika proceeding haka meeting ke belalong hatu singi kaba ledon lang daki kat tu kat niki exporter ki association ledon lang daki balai clear dau SDO civil pat kiwe na kaliang jong SDO labu kajing keli ni pikwa kajing tersangin aida ka jing thwa lane da mentah te ila pensai da ka klien kan dia tamang impat da sai jingin up ya da kajing thwa da kan kamlong ka pasai pat ka bandon on record na kaliang ka jongi ko mangila ong nadu menchua ngim jule hi nyon file complaint hi sini nyon file complaint beta don ka block don ka file complaint ten rim MGOE nadu kipor menchua di mentana kaliang ju SDO ila simkia kan ni nomor ba ka mangilong concern ba hi ka traffic di dari simkia ya katangi kitbok ngi ai ka jingero ba inla ban pen kelut ya surok kumba kalong mentala ni palat banyak ka ba kalong mentar itahi jing ni kersan ya kata inisiatif kebala syem dai sir SDO jome baro shikata ko may ang shwa kasne maharaja sa kidon ki committee ki baper penya tama ki khalam succeed hakaban pen kelut ya surok dede hadu kasne maharaja sa kumbang ong ba ka police department kala panjang arab na po VDP majai but
ngilala ban penkelut yak bo mentahi ngilala ban kelut ngathrai ki don ki naki nong thok khobor ki belawan hagi tu singi sethi ki layo i ngathrai kat no ka jing kelut surok te hagabe dei bat kata ka jing pep meeting ngapa ban pensai sandiat le se ba ki don sibun ba ki meeting ki ba nakaliang acting serdar nakaliang kedor barsenong ki melak ban poi hari kam jumi kanu ka jing kan tho jadi tang hagani pada bakadami kata ka jing kan tho ngelingok kan kita ki kata ka ni ka meeting ngathrai ka kamlong important pani kita kiwi meeting ki ba let's say kibun ngimla ban sulit lut ki meeting bar khoi let's say gidon ki meeting ki bagi bu nak kalian ko office ngi tengku pada kiwi ki kam ngimla ban wan den rai 4 judon ka jing kan tho kumba mi mentah ha ka dei bat ka kum ka jing long brio hinga tharai lada long kumno numla ban penhon kawi ka long ba kidon ki ba complain ka daw ka long ba ha ka por pada mi long som ki ba pun kali ki mi season mi de mentah bade ki haban up ya kata ka pali den rai hatu kapur pada te nomor ba mdon ba page mdon ba peniat mi lah kami ubayo mi bon mi ubada ubomdon kali ula sakut blok cu udon ubas dang sakut sapo wajapu sakut saang tu gini badi kudon kuari syakmat kila nang mi lah kanang mi hasurok dikata le se ka dei ka daw le se ka ba penlong ya ki brio ba ki numhun ba menta ki adon ka restriction ya khat laingot ni ai lah kalian jongi te kidon ki nomor ba ki VDP kidon ru ki kenthai te kidon tu pada ki ba ngibu lah kalian senong bagi nyarap ya gini ki VDP kat kum kisnong hantu kidan sau ilaka la nang ambak la demot sau komiti ngat sau komiti long kata ka jing sutu ko jonga ngamtip la kalong na kamlong kota kan ni jing aibor ni komiti ru long maju na matini ru ngam tharai gindi ki go manager kidi kiru paj ba bolong mangi te ngam tharai ba kandon ka jing phet kalong baju hi bang tei phi khanglat hang ni bade phi ailat ka contradict dan la de tadi ketika proceeding jo kan ni meeting ka bolong haut basing Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya